Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Shipai Khappud kari India ke Border Security Force BSF hak sengi thok diang kila pentep makila yo ban Pynïap Ngut ki Lehnoh ki Thmu bandrung tu she India lingba ki Khappud jong ke India ba Pakistan haki benta jong ke Samba ha Jammu ki le thuru bakila yo ban penjat no ya ka jakari jong ke Pakistan ha Samba kini ki jinja ka leja ha Samba district hak jing khun hanin ka miet bar hak phra tarik hadin brala pe ki kin hun Lehnoh lingba ki ko ringdur Menteri ke Sarkar India u Dr. Jitendra Singh haka X ula pentip ya kani da ka baong maka jing Thmu bandrung tu la khanglat no da Shipai BSF haka phra bat khnai tarik jemang arja pusan haki benta Khappud haka district Samba Jammu and Kashmir ule thuru baki BSF kile thu baki don Ngut kile no kila sha Pynïap bat ki jakari jongki kila sha prano hadin katuk ani kenta baki BSF kile thu baki la yo ban Pynïap ya Ngut kile no Menteri Ketenaga Kampo Iyeng kari India wa Amit Shah ula khmi bnya ega jinglong jiman haki benta Khappud bergari Pakistan bari kat ling soin hapo gari bar ula betha ban pen khlanya ki bor pahara Khappud karkum ka kai phat na ke PTI nalor ka jing betha ban pen khlanya ki bor pahara haki than Khappud usha ula shimru eka sinjam dak betha ki bor pahara ban pen khlanya ki jing pahara haki kat ling soin haboro ka wei gari ka jingakan an hapdeng ke India bar ka Pakistan kala nang jur hadian baka India kala thernam ding hiki jakasa ki Lehnoh ka Pakistan bar hak Pakistan occupied Kashmir hak sengi balang ban keput kala hadian ke jing thombor ha Pahalgam hak baki Shipai ke Pakistan kila persyang ban siat ki jaka Shipai hak sengi palei